Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Da kajing Sokhia halor kajing bampatiao jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited ni ka bagjutep kum ka MEECL. Ban siu pendap no ya ka bailot kesan hakaba pentrei ya ka new Umtro Hydro Power Project ka bah Bernihat Ribhoi District. Hanin kasngi ka arpsau trek unaitung kinong song jong kasnong pani tola kasnong nyangbari tham nyangbari lom nang ta kasnong sokwai sarang Umtro bat kiwe de kisnong ki basakta na kani ka project. Kilarai ban omsha ban pentrek kam ya kani project kadba ka MEECL kampat la ban siu ya ka pisa. Kini kinong song ki baju ban kama jakpo da kabarab bariang kidan pelat san phongot ai hanen gasngi kilabos nan hadu lightly gimat jing dawa naka MEECL kajing dawa hi banikong kalong bakatnat MEECL kadai ban pendap no ya kajing siu ya kabailot kesan jong ki jaka katkum kador kebalamang kata hakador aspa san pho tengka square meter nang ta kajing siu bailot kesan ya kajing thong jing tam bat kawai pat kalong ban pentikna no ya kam casual jong ki arpo arngot kinong song ki badai ban yo ban trai hakani ka project yakini karai kinong sosnong kilasim hanen kasngi hakajelang bralong habernihan hakabalai donlang ro ki officer jongka MEECL kontop yu joint secretary uba D Warjri nang tau SE uba BM Warjri bat ki wede ki officer jongka MEECL ngi jing sha pi gani ka jing siu ya gani ka kolan kompression sini sha mtru kala kham slami ya kata ngim la man ong ba kam dei ba kam sim laslam ha dan rei ha kanika benai bela adap tinggi layo ban penbiang nong sidong kabut kala clear ke jingsiu ni layo ka clearance na kaliang jongka revenue ru benne kanika direct purchase te halor kani ngila penbiang ki check ki ke berkhoi hoj kat kum jing suthu ngan ki trai jaka ki ong ba jing pentip kala along lengkot pelat rei ka jing pentip ni sia ngila pha hina du meski tersedih dan rei kan suthu naki matan babon ki banang tip menen badon ki batip menem step dan rei ki kimsim la pediang ya ka check ki ong ba ki kwa ban pendep lang ya kita ki demand ki ba don lightly ki demand dan kita ki lightly ki demand tapi ngasai pilih oso ngila keren mentan ba ya kata ki dieng ki se ki jingtuk jingtep ki ka ba ngila yo ki record snapo horticulture ban napo forest kita ngila long ready man siu no kasulong tang bangi ya ka anu no ka amount ka bangi siu ceki pai ba ka ban pas bat ban pelait da ka board of directors ditang supply ka board of directors ngatrai ngi kwa hi ban pendep no ini jing siu jing jutung jing tep bat iki dieng de kata ka baki demand bat baki kwa ya kata ka regularization de kata ngin up na page ya ka proses ka prosedur kinang pha na po office to generation syangi ngin saya study kalong haduk anungut kidon kita ki balai trai lupa ki ong bakila edon ki balai trai lupa na du hajar nreu ar nyau teter kumta de ya kata ngi sei pej lara ka balong benne ya ka balai ngin le kang balong kata ngin hap ra hi saki board of directors kamdei ka ba song hakarai hangi la ni hakarai juno but ya ki jing siu hi ngakular hi ngilawan hi jing sam tas ngi ban siu te nakadau ka ba kimsim latre ki ong ba ki kwa lang ya ki jing siu jong ki ding ki sei du te to ye tangi ne penbet akan ki banwan bunai le si ngila ban clear no gataru kamdon jing e te ye kerai session te ngin hap kamsim kampor mar bakatu te kari da karai hi jong ka board of directors nangi da ka level jungi ne da ka level junu junu nginum la nomor katu ka involve ka long term pi kamde ka short term ka bangi siu lakut katu di ka long term te kanu ka ba simpor ka ba long term ni hap hai ka board of directors bat nginang up ki details na po office jong director generation